Kasam ke balai pusau, kasamu David, men bau lapen kelai ala kerukom hakamat u Abimelek, ubala be no yu uru ulalet no. Ngan kerku yu try halakasngi, kajing ro jung kan long hakasyentul jonga barabor, kaben sim jonga kan le risa u try, kiberlulu kin yo sngew ya kata, bat kin kemen. Atau pen kraw yu try lembat nga, batungin yikin tiulang ya ke kerteng joku. Ngalawan iu try baru lap hai kitien nga baru lap pelat nga nagijing shep tien jonga baro kila kmi u tila pen syaya ki bad iki kmat jongki anam pen lengo lano nonoru uni urang liu la lenyar ti u try li osngew ya u baru lap pen im ya u nagijing jinjar jong u baro u angin u try u ker saudong ya kita ki ba shep tien ya u baru pelat ya ki atau mat patok kmi ba u try u long babha suk utau brio ubashani au atau shepti nya utrai pikiru khu jo namar omdon ka jingkerdu ya kita ke shepti nya u kising samlakin kerdu bat ki syatkan hana kita ke bawat yu utrai kinam kerdu ya ke ke babha ale piki khun to ngap ya ngan hikai hapi ya ke jing shepti nya utrai uai utau brio ubakwa ya ke jingem bat uba banyo bunsngi ba unyo ya kababha to sumar ya laut lid na kabasnio bat ikirim yang shintur jome na kabakren syukur to kenriano na kabasnio bat to le ya kababha wa de kijing sok bat to bud ya ka ki kmat utrai ki don shoba hok bat ki skor jong bala play ya ka jing ang jongki ka kmat utrai kalong persya ya kita ki bale snio ya kaban otno ya ka jing penkenau ya ki na ka kandau ki ba hok ki lak ang baru utrai li osnyo baru la pelat iki na ki jing jenjar jong ki baro utrai ulong hajan kita ki bala pat dodut baru pen im ya kat ki ba sngosi ka man sem ki jing jenjar wa hok ki long shibun henry utrai u pelat ya u na ki baro usumari ki shing jong u baro kawai neki om shem la pen khen kajing sniu kan penyap ki paman pada kita ki basyuni ki bahak on pen rem utrai u pen em ya kamen sim jo ki shakri jo u badia uweiru u basyani au on pen rem